khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongkyrshan ka nongkseh SSCC ki la ïoh mynsiem biang hashwa ban jam sha ka 60 minit da ka jingthep gol u kapten u Hardy Cliff Nongbri da ka khlieh ban pynphai ïa ka gol ba la thep da ka Langsning FC ha ka final Meghalaya State League ka basan kaba la long mynta ka sngi ha SSA Stadium Polo. Ka Langsning FC ka la ïoh ban thep ïa ka gol hashwa ban kut ka kylla step. Haba la sdang sa ka kylla miet, ki paidbah kiba la dap smam ha madan ki la ai ka jingkyrshan ha la ka jong ka kynhun, hynrei mar shu poi 59 minit tam, ka nongkseh ka la ïoh pynphai da ka jingtbit u Hardy Cliff ban thep ïa ka gol da kaba sangah ïa ka bol da ka khlieh, bad hadien 7 minit ka nongkseh ka la ïoh ban thep biang sa kawei ka gol ban rah syndon ïa ka nam jop. Ha kane ka sngi u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad u Myntri Kam Ïalehkai u Bah Wailadmiki Shylla ki la ïadon lang ban sam ïa ki trophy. Through lyngba u Chisrang CH Sangma. Through ha box. Own goal! Da u player jong ka Nongkseh Sports Club. Langsning Football Club kawei. Nongkseh noh. Ka through da u Chisrang CH Sangma. Bad ka own goal lyngba u jersey number 4 jong ka Nongkseh ban pynkhraw nam. Ka own goal lyngba u ban pynkhraw nam, jersey number 4 jong ka Nongkseh. Ba dang pyrshang ban clear ka bol, hynrei ka bol ka deflect beit na ka khlieh jong u. Bad u goalkeeper Gately u khlem lah shuh ban leh ei. Bad ka Langsning ka lah ban ïoh, la ïoh thep shi gol. Pyrshah ka long lajong. Ka heading bad ka gol lyngba u jersey number 10, u captain Hardy Cliff Nongbri. Ka cross da u shin bad ka free header ïa u Hardy Cliff Nongbri, jersey number 10, u captain u Hardy Cliff Nongbri. Kitbok Langpale marwei na kadiang. Khlem don mano mano ba support hapoh box. Ba ka support na u Shano. Ka gol kaba ar ïa ka Nongkseh Sports Club lyngba u jersey number 27, u Shano Tariang. Ka gol kaba itynnad. Marwei angad u jersey number 26, u Kitbok Langpale. Bad perfect finish da u Shano Tariang, jersey number 27. Ka Nongkseh la tam da ar gol la kawei. Khana. Bad ka through. La poi sha bakut. Bad ka Nongkseh ka dei ka nam ka la duh ha kane ka janmiet. Bad ka la pynliem ïa ka Langsning da ar gol la kawei. Ka jingkhun kaba itynnad. Ha kaba ka Nongkseh ka la pynliem noh ïa ka Langsning da ar gol la kawei. Hadien ba u referee u la put noh ïa ka whistle, ba la pynkut noh ïa ka jingkhun.